Kublai pi barok ki prolog hakane ka video ngan peni bat ngan hikai ki tu ki prolog ki balakli nga barbor haki comments ki bang amla shuban reply pi tinggal shna karun ya kane ka video nak benta ki tu ki prolog ki bom patnang kumno banthit ya u redeem code ha ka ptm di u redeem code ulong badan kam ha banthit phila banthit diamond phila banthit ya kino ki game ki jong pi ba pin to bob ha game jong pi ku free fire mo ki diamond te banthit ya o redeem code phila banthit na Google Pay la ni phila banthit na Paytm te la da pitan bisa o Paytm te phila banthit da ka basuk ban hikai phi hakane ka video ndre kitu blog ki bala dep ban register yo mobile number hapo ka bank account ki jong phi phila ban link tang ka bank account jong phi bat ban chna yo pin dengan sa peni phi hakane next video kitu ki blog ki bala don bela link ya o mobile number hapo ka bank kitu ki blog ki bom pat link ya o mobile number hapo ka bank kumno ban link sampai ya ke video ko bang nabu ha comments bat ha description kumno ban register mobile number jong pi hapo ka bang jong pi teng ne pat ngan ni nuk sai pi kumno ban thi ti redeem code dadan nam jong pi ki perlok ki bala don ka Paytm te ban thi ti redeem code sa share bai kham charum hinyo i ya kani ka batho ang ne view all ena play i hang ne batho view all pi click hang ne ma view more te na click hang ne u kumne te kanilam pi kumne banthit ya u redeem code jong ka Play Store here we come shroom philap yu nu dur kum Play Store philap banyon hang ne u dur kum Play Store phi thrai te nyon hang nu dur jong Google Play Store recharge te hang ne kanilam phi ha ka we ka page ba pin thit ke ni phi kwa banthit kat no ka redeem code te hang ne nga kwa banthit ka redeem code tang ka bashi pho tingka tang ban pni nuk sai phi ka redeem code ka bashi pho tingka tang thong ne Shpo tingka mo dengan titang shpo tingka ngabakla sito ene plade banthok kumne shpo tingka telada pidan pisa hakane ka Paytm phila mantik ya kane lada kam dan pisa shu IBP to proceed ba pin le pada kiwe ki details kum ka bank account jo phi ten ring ro ngadan pisa nu Paytm ngala banyan big proceed to pay te nang ngan proceed to pay ka load yang akne phang te page menta kala ong kumne ka ong hang ne ka balan ka dan katu tepi te hang ne ngan yon bai pe shipho tingka te ngan yon pe ena ngan yon pe te pe kala ai hang ne processing te ap sa phang kala ban long success te number ka slow ka internet te re katu te pe mita kala ong success te pi une ula poi u message hapo phone jonga kala poi ko message TPI uni redeem code uni udah uta redeem code ma te bat ka ka wa ban ong ne kitu ki perlok ki bom pat nang te kilayo jing tip na kane ka video te kitu ki pakwa ban join ya ka tournament ka bangla de ban pentip hapo ka YouTube channel bangla na do penlong hadu ka ngan penlong santrik ndrei ha ka santrik bentuk hipor ngadon ka jing system ten rei ngamla suban penlekai ngla sange no ek tu ka tournament ten rei menta kidang don perlok ki ba kwa ban lekai phila ban siu ya ka phila ban siu ya ka by entry lang ba uni redeem code phila ban thit be uni redeem code na da ka Play Store bat sen yo tau redeem code hangangan sa penlong ya tournament ha kini singi ki banwan te mentapat kuno ban le la da phila yo nu code kuno ban le la da phila yo nu code be menta phila kumno phia ban ba ke nang ne phila ban le ha ka Play Store jong phi phila ban le Play Store jong phi phila ban pi spat nu code ha ka Play Store jong phi dengan copy chwai nu code khang ban suk bangan peace yon hang ne te phi kane ba tho ang ne payment subscription ma nyen kane payment subscription te phi kane redeem code gift ma nyen kane redeem code gift nang ta sa peace kane tu redeem code hang ne te hang ne sa tho yo tu code ba poi ha ka phone jong phi sa tho itu code bangla de ban thit man ne te hang de ban copy nu code tang bangan peace hang ne tengan nyen kane redeem nyen kane redeem te na plan nyen redeem kan IP checking te ngalayo menta ka ong ne confirm your account yon about to add shipho tingka to Gmail te menta kan click confirm ha te na click confirm kan ong IP kumne successful redeem te pa kabalan ka dan katu ik te your new balan is nyospa nyobo pratingka ka bisa ka dan haudu Play Store te ban thit ya ki diamond phila suk menta pi supli ka game jong pi sunyon bai ka tu boy te kala dan ka tu ka balan tu kala stop yang tu tap tu boy
te ngai perlok pila sngau thu bat pila yo jumen toy kumno ban thit yo nu rim ko te share ke video shaki we ki perlok jong phi kanong jing ai men sim jong phi nga bang ni shibun ki video ki bangan ai jing kai phi shapang ki technology bat shapang ki game te ki bakwa ban chimentai ka tournament so ha ban register no bat phone au no number ba phinyo jing tip kham bria blaze bon ngine kundu pat ha ki we ki video